Seisian perlok yang sobai pi share ke video timenta ngan hikai pi KUMNO ban construct la ni ban snai gi chords la ni ban wat gi chords but u chord bangin ekran tau di tong major chord shwa ti in peron kam mi ko whole and half steps ka ba la hikai ha ka video ka ba la dem da film tip ka eka whole and half steps la hikai ka video ka don ka link ka description jonga ti phila ban pe ka video te mentang in hikai shwai pi KUMNO ban snai eu chords la ni ban lap eu chords te da ka bak pi la e ka ni ka jing khen la ka ni ka kom khen pin la ro ban wat you no chords la da ngapen I ni tang shisien phila la ban wat hi hayeng yaki chords ki ba pi kwa ban tip te ni ko e ngi don ki ki lightly kita udah root u third but u fifth root third fifth root nani untuk tenrai third balai fifth basan kini ki lightly ki bangi habban tip bling habban tip kini nomor ba ngidon kam ban tip shay root ngi habban tip shwa ngi kwa ban wat yo major chord ayu lada pi kwa ban wat yo major chord C kemudian root jong pim di C lada pi kwa ban wat yo major chord D root jong pim di D timenta in persang ni kini but kidan tang lightly ki komya kita kilong no C ke jingken ko ong ngidi ban ya sao half step ban yo tau balai la ni tau third way r lai sao way r lai sao kan mau ba bang yim đi ban yo nang ni way đi ban yo bet na u C sharp nomor ni la di ul pa u root jong pi ti di ban yo no new C sharp way r lai sao tiếng ning là yo shoi u third nang ni in wat si u basan la ni u fifth ini ban yo berbor nang ni no F mau new la di third ini ban yo nang ni so way r lai ti ke jing khen ko ong ni di ban ya sao half step no root ban yo third but no third but ni di ban ya lai half steps ban yo fifth so way r lai sao new third jungi way r lai utu di u C major jong phi te phila ban le ro hakiwi pekiwi ki chords menta shum ta phi kwa ban wat u F ni di root jong phi so way r lai sao nang ta phi ya sa lai half steps way r lai te phi basuk ba te u G way r lai sao way r lai tu di G jong phi tu G te phila ban persang kiwi ki chords ru ba pin wat te ka ba phi penon kam ya kene ka jingkhen but ngit ba kene kan yarap ya phi kan ai ru ka jing ben toy ya phi kublishibun